khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka miet jong ka 2 tarik u Ïaïong 2025, ha ka por kumba 11 shiteng mynmiet, katba ka kynhun pahara jong ki pulit Mendipathar Police Station bad ki CRPF ki dang don ha ka kam ban pahara ha khmat ka Pushpa Cloth Store kaba don hajan Tri Junction, Mendipathar Bazar, kynsan kynsan kawei ka kali BR kaba rong lieh kaba don ïa u number AS 01 AM 7750, kaba ñiah khlem akor bad ïaid stet bha, ka la wan na ka liang jong ka Mendipathar Police Station bad thmu ban tynrah ïa ki pulit CRPF kiba shong ha ka shuki ha khmat ka Pushpa Cloth Store. Haba ki pulit CRPF ki la ïohi ïa kane, ki la ïeng bad phet na katei ka jaka ban ïada ïa lade na ka jingmynsaw, bad hadien kata ki la bat ïa katei ka kali, hynrei u nongñiah u la mut ban ñiah biang ïa ka kali ha ka jingpyrshang ban mareh bad phet krad. Ki kynhun pahara ki la pyrshang katba lah ban pynsangeh ïa katei ka kali, hynrei katei ka kali ka la pyrshang ban phet krad. Kumta kum ka jingïada ïa lade, uwei na ki CRPF u la pynkhih ïa ka suloi AK rifle jong u bad pyrshang ban plie ïa ka jingkhang jong katei ka kali. Hynrei katba dang plie ïa ka jingkhang jong ka kali, u nongñiah u la pyrshang biang ban ñiah ïa ka kali khnang ban phet krad. Katba ka kali ka dang ïaid, ka suloi AK rifle ka la bthei bad u kuli u la leit dei ïa uwei na kiba shong ha katei ka kali, uba la tip kyrteng kum u Niobert R Marak, 28 snem ka rta, na ka shnong Thapa Darinchi, Resubelpara, North Garo Hills. U Niobert R Marak uba la shong lang ha khmat bad u driver u la mynsaw na ka lubong jong u namar ka jingïohsiat bakla. Ki pulit ki la rah noh ïa u Niobert bad u paralok jong u uba ñiah ïa ka kali, u Sengrim K Sangma, kiba dei na kajuh ka shnong, sha Mendipathar PHC na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar. Hadien ba la ïoh ïa ka kaiphod na ki doktor, la pynthikna ba u Niobert R Marak u la mynsaw ha baroh artylli ki lubong jong u. Katkum ka medical report, la ïathuh ruh ba u Niobert R Marak u la dih kiad bad um shym lah shuh ban teh lakam ïa lade, bad namar ka jingmynsaw jong u, la phah noh ïa u sha ki jaka sumar kiba kham biang. Shuh shuh katkum ka kaiphod jong u Sengrim K Sangma, um shym la don kano kano ka jingmynsaw ha ka met, hynrei la ïathuh ba u la dih palat ïa ka kiad. Shuh shuh ki pulit ki la lap ruh ïa ki bilor kiad kiba bun bha kiba don hapoh katei ka kali. Ha kaba ïadei bad kane, ki pulit ki dang pynlong ïa ki jingtohkit katkum ka aiñ.